Hadin arbanai ke jing up ika COV menta kasni na kalyang joginong di madan na kandailat. Kibampat yo ika COV kilawan mi hapo Shillong Municipal Board. Banwan wat ika COV kabadai hok ki banyo nakadaw bakim sempat lala banyo iki dukan kibadai hok banyo. Habawat iki kirteng balami hakalis Henry kimpat semlayo ika COV. Kumta na kalyang joginong di madan kilarai baladakin penslam kinsami madan biang bansyong hakajuk ka jaka. Kaba ki jusyong bat kila ongru bakini baro kila bandon ka aka shalendat hakaba kila penslam mi ka COV. Hakaba yadai bat kani mentakas ni kila yato bakim shempalala banya kendu yanu bakini akrane kani kapang bat kin pensngau yakijing ke jongki. Andre kita empat hakini ki banai ki baladap hakapor ba ICOV kidon ki beriu ki bam pat survey tangga survey ro pat dep Andre ka COV ki la ai takan ayu ban ai kini se ki baladap survey ban ai ta ka COV ka pendong ini metasi dengan wan ni kenang ba intip ke reason ke ka ba ki pensanya ya ka COV joni mangimpat yo hado menta ndong ha ka situation jong ale ngan ong swabakin sedang bersama ke COV ka ba ski sedang ha upanai chun nga ngalawan mi hang ni na do upanai mi nga ngalong nominee jong man ke si jong man ke si jong ai laklan de ngalawan ban ai ko bode ki ngalawan submit ka paper na do banai mi ngalong ba man ke si jong ai laklan de ka ika procedure ka bangi haban le makinang ni ki ong pet ka license ni ladap national pa ni ladap kaladan pa hakerting jong man ke si jong pi so no problem for 1 year fila ban use ya ka license ka kerteng jong por badi ka por ban renew sa transfer na siya ka kerteng jong pi tengok okay fine are you sure ki ong hot we are sure tang bahakas ni por bagi sam ya ka license ki reject ya ka license ki hold I don't know for what reason ki hold yong em jong men kan si jong pi because ila klat de fi haban up sure de kata ka jing up jong ki ni up kadan ka paper bat ngaru how banai July on the first kumba ong government go and submit all your application nga ngawan chane dangalawan ki ong pi haban submit ya application ban transfer ya ka kateng jong laukong jong pi shapi I has done the same thing kumba ki ong ngaladap le bangta tangba dangalawan kali after 1 week ki ong em jong pi kanang simpor ka bangim padaban kenria de kata ka jing kenria ya ki brio baro na khandai la chupo muda kala jen la arbana de ka question jonga kalong ba kapen ayu ya ka sarkar ba hadu banai kamla ashura ben penmi ya ka kateng jong nuru ya ki hol lada fi kwa shisha ya ka AK ba filtration tong within a week or within a day you can do fila ban change the whole world also within a month tangba hadu banai menta kila shu hol kim perkhat shu ingi hapen ya ka yen kasam ka bai school khulung ka bai yen khulung mentala banai ngila shukit da karam kasha mentangin siu kulu ya tu karam kasha la kata ka jing ai jong ka COV mentala da ngirung support ngite ba ka yo ka hat kam don dan ngila rung satu kemet ban bersai ki kun diktir nginum na ngila syukit beda karam menuban ba akhir yang ngila shalas ni ngila long bangi haban shu yap kit da karam ka shaam daga jingkali jongi kalong ba lanu pimut ba pin ay kata ka COV pimut ba pin ay na pinum ay kran persya 1 mi persya kung bangi ni mi persya ka social media pisiaro 1 mi persya kran persya ingi bali pin pen bo teng shi bo teng pin ong pen kmi lenti ki bria ba ha la sha kala long kum ba kila shooting play like a movie scene kan like a big fan of Sunny Deol la syuang tarik la syulong bila penya as a Bollywood movie ya ka live jong kibriyo this is a life this is not a joke PP1 pet P1 kmi yangi ki bakam padon license ni im kumno ngi yat kumno man kas ngi 1 mi sya kayo kanang bangin bingtip ka khubor ngi long kumno ngi nyo ani ngi 1 mi sya yo kata ka jinglut jing sep jongi ka bangi 1 up and down ka bai bam bai di jongi kan ai kumno kan ai ka sarkar kala syulong la shule bench ba pala dini kan perkhat chu ya ka ro this is the biggest anger ka ka bangi mentangi perkhat bangi mi sya badam tharai kan pen angi bangi ni syong hakmat yin jo minister ro ni habanong ki bersai ka yin ka sam jongi we have no other option that's all bangala banong